usaleng sanga UMP Bamju Aili jong katura ulapan bor ya ka sorkar pedeng penbunuh ya ka caka pai perman haman ki kaput pat ka Bangladesh habaro ki jela hanot is hamtam hapo Meghalaya panyada ya ka jingkai itu kumukwai udrok ka sini pat kiwe kumjuru ban pat perman ya ka jingrung bian kinong Bangladesh ha ka jingi shimbenta ha ka jingi ai jingmut halor ka mangtingka badang supalachen usaleng ula ther batum batam ya ka sorkar pedeng halor ka jingno silyang ka rukom mang pisa habaya day ba ka notice ha ka bakam don ka jingmang kerpang kamtam ya ka rep karyang paru kilat kilenti ban yarap ya kitu kibreu ki basyakta hana ka jikslay usaleng ulapan kan mau biang ya ka sorkar pedeng baka day ban shimkya halor kamat pala dawaslam ban penrung ya ka ketien khasi bat karo ha ka kernir bapra jong ka Indian Constitution usaleng ulat tenru yang ya ka sorkar pedeng ban aino ya ka inner line permit ILP ya ka Meghalaya da ka papenrap ya ka jingrung klemran jong ki khar Bangla kabala ban long ka jingma ya ka Meghalaya pat ya ka ri India hi barokawai